Ka jumble sale lane ka yo yadi yathiet bala pelong da ka CE Society balang Presbyterian Diwon, lingba ka Finance Committee jong ka ka CE Society, bat ka long ru kum shi benta ban Pynmih Pisa na ka benta ka CE Society, bat ka ne ka dei ka wei na ki jingtmu ban pentelon ye ki kam balang, bat ki wei ki kam jong ka CE Society. Ha ka ka sengi lawan ban sa kilang dau MLA ka nopo constituency ba Merrill Bonds em, harangkat ka jingdon lang Pastor Reverend PS Demong, lembat ki wei ki nongkit kam jong ka CE Society balang Presbyterian Diwon, bat ki pai runget ka balang, ba kenthop nadu ki long mi long pa, ki khon samla, bat ki hebren. Akan dikasih ialah yo ya kapan nation benta ya akan dika jombasen kapala pilihan da ka Finance Committee ka CE Society Diwon da ka jingku ban Pynmih ya ka fund ya ka benta ban pembiang ban pilihan ya ki kam ki babun jong ka CE Society Diwon ki jongi ya ka commission ki jong ka bat ya ki pat de ki kam jong ka CE Society kumta da kata ka jing tu ka CE Society namba ka Finance Committee ka la penlong ya kan ka jombasen hakan ya ka Christmas haka ju ka board kum ka CE Society ni kwa pensim ya kan ka kabus ban ai ya ka jing kublai Christmas ya pi iwe ba lengba ka jing yo ka jongi ban isi benta akan ikut Christmas, bat lumba kejengyo kejengi, ban rakhe akan Christmas. Ublay, ai hangi kejeng kurku. Bat kum kasih society mukit pocket rem, yapi lumba akan ikut Christmas. Ba ublay jong kejeng bat kejeng sebu. Undan rengkat bat pi iwe, undan rengkat bat kejeng kesem kejong pi. Bat ai happy kejeng kurku kapakan hai kejong. Ublay sih. Nak liang jong ke CE Society Diwon ni pen pau yang jeng sengowo kerau. Ya ka Finance Committee gulala ban arrange ya kene ka food festival ban ka jumble sale hak ne ka step ban ka jumble mo hi ka long bengin yo ban ya letman Christmas hak ju poro bengin la aru ka ban ai mau ban no senyang sak fan jong ka society nak ta ki kam bobon tingi ai kublai ya baro lawan sak ne committee bat ni dakermen mai senam di bandang wan nang la ai ban le kam hai kene ka program di nak liang jonga sukwa ek kan mau lang ngi baro ispan ka Christmas ba kedai ke jing mau jongi yak jingwan long bre jong ko no blai hasla jong ne kai let us celebrate this Christmas with Christ and not without Christ mo tomba ngi tip ko we ne kateng jong Jesu ko long Emmanuel ko mo blai lem bat ni ko mo ba to kan ne Christmas kan kan mau ngi yak jing don kat ke jong blai lem bat ni to boleh berkerpui ti baro and I wish you a very Merry Christmas and a blessed New Year. Program berkembang untuk society dan sosial info society Diwon. Kalau penuh yang menikah jemput sih, nak benda dan pendidikan, nak benda dan pendidikan yang untuk society. I play dalam society dalam penuh yang kena program kerja. Di sekarang agensi Diwon, agensi perusahaan juga dilakukan bagi enterprise kerja. Karena long gaji kerku nak benda society. Kita nak yang benda motor juga society nak benda you slow but I bring the report nak yang juga secretary juga di 7K nak benda yang long society bro but untuk late Christmas besok berkenan buat mai bedak perhai nak benda baru.